Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Keyboard penyanyi nong kesnong sok kendur maulin maukhan mentakas ngi klep penremjur halo ka jingja ka braja ha ka yingsa jong ka MDC ka umsning ka kong Magdalene Maulong bakirunar kilawan man kawang mau ha ka bagati ka yingsa jong ka MDC ka dik bahab hapo upud usam kesnong sok kendur kini ka jing penrem kesnong sok kendur ya kirunar ka hadin ba ha ka janmi jong ka sngi balang kirunar kilawan ban kawang mau ya ka yingsa ka kong Magdalene Maulong ka badai ka MDC ka umsning hadu balapat ki jing khang yet ka te ka yen badan bak bakamdan kundu-kundu ka jingja bas ngosi ha ka bawat ka MDC ka umsning ru ka dan lang ha ka te ka por pasya kawang mau ringkat kidong troy ka parti NPP na umsning Habikran beginong thok kubor menta ka sngi uba es maulong rang ba shnong sok kendur ringkat ki dekhot ka executive committee kila ong baki bor penya shnong kila penramjur ya ka te ka jingja baki runar kila nuot banwan kawang mau bat kini ka dek bakta ya ka chong sok chong san ki pat ba nga rong wa shnong bat kinong kilkam shnong jong ka shnong sok kendur ngi penramjur ha be de ka jingja ka baja menen ka janmit akapor nrio bajin nrio spawa tu abadon ka jinggawang mau ya kaying ikong mak bat jande hi kong mak te nakaleng ka snong ngi pendamjor kani ka jing hartma ya kaying kasem jing ikong mak bat kakta ro ya ka songsuk songsan po ka snong katawi boro away te nakaleng ka snong ngi mana persya ba ladadon kum kini kibanang jabang ka snong hi kalap ngin ar ka jing saja petinge bat ngin ar sa kabor jong kaan khang makanong ta ya ka songsuk songsan ya ka snong ka bat nakaleng ka snong hi indon kono ka jing salyang habide kuno ki political party re ka snong hi ka hapan pe ya ka songsuk songsan ka bodon na po snong bat ya ka snong hi bro kowe wala ne ladadon kino ki political leader ne kita ki leader jong ino kiseng ibawan ban pelong meeting po snong ka snong hi kamdon ni kono ko jing persya pa kamdon kono ka pediang sumba ya boro andi kum kini ki jingja pat ka snong hi kanum sya ban puntot ya ki mlang salang jong ka snong hi boro kowe